Samla ban penyeso Syakatanat BSF. Deputy Commissioner ke West Janti Hills District uba BS Solia ulasam ia ke Thup Kyrteng Jong ki Nongthep vote nak ke benta ki constituency Jong ka Nartiang, Jowai, Raliang bat Mukayau. Sya ki Nong mi khmat Jong ki Seng Sain Pyrthei beper-per. Haka juk kepor uba Solia ulah pelait du ia ke video sweep awareness halor ka special summary revision bala ai jing kersyan da ka ciung. Haka ba ka jingkren ka Jong udisi ulaong ba ki electoral roll ka longkum ka jing pentikna babaro ki nong syong shnong ki bala coach ya ka kapras nam sheneng haka shitrik ukala lingkot aja aphulai ki la ban pendrung Kyrteng no eladia. Hene ka step ka office trekam Jong Deputy Commissioner Election West Janti Hills District ringkat ka jing snok tilang bat ka Janti Hills Adventures bat ka Cycling Association ki la pelong ia ka rally nyak cycle halo ka pangpadeng pedal for participative elections.